Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Kum ka jingya shimbenta lang ban rakhe ya ka sngi ban penne pensa ya ka mai mariang ka North Eastern Hills University Students Union bat ka Khasi Students Union Nehu Unit kiriya shimbenta ban thung ya ki tanrai ding ha plau jong ka ne ka school ba bat buru ya ki tin bret nyut ha ki benta ba pher jong ka ne ka school ba shwa ka ne ha ka por min step ka Nehu Su bat ka KSU Nehu Unit kila penlong ya ka jingya kop mare marathon bale simbenta di samla puli jong ka ne ka school ba ha ka ba usamla soki serti ulalong ulado na kaliang jong ki shenrang bat ka samla iwa yo salanti susni kalong ka lado ha kaliang jong ki kentai. Nakaliang na kesu pakai berkat berka Nehu Student Union ngi la long ya kan ka jingpung deng taras ngi ni ka skuba bat ka haju apor ngi sami kidas bin shapi man la department dan ha kan ka skuba kalong kawe kamse shapi kena ba dan ni ha kari skuba ban long ba bidan ta kan ka ka pertai bang ide ban sumar bandri ban nek sa ya kamariang ba kadika kamram junghi ba pendak persa eka ya kadeng dan ba aspat teli ka nakaliang ka kesu ni unit ka penyo aduk spat try deng ban ka liang ka new surut spat teli ka kita spin kimba life teli nakaliang ka kesu nakaliang ka new supat sampul teli nimdai ba khat ba ka ngirim kamban nek persa ka menentang ka sengin war mende kali kamram jingi baman kasngi bangin nek sa bangin semar long bangin kade long bangin ai we bru kemudian metam terasngi bangin long semar ya ikum ki badai para ni ki hinmen we udeng semar do do bakin dami ani kasba nakaliang jongka ni husu mentakasngi kumba ka pertehi barokawe kumba kala sedang do menen ban leburom ya kan kasngi kerpang jong kamariang tingiru nakaliang jongka ni husu nilasim ya kataka senjam ban celebrate ya kataka wall environment day ban ado menem step ngilas dang nangkonge nakaba ngila penyat ya ke marathon ha kaba nangkonge ngis ngu yo blay nomor ba watla ka partai kalong thumdum khendiak ka kalong slap men step henre watla ka taro kidang bon ki ba ban participate kidan kumba hadu aspa ngude ki students ki ban participate mak marathon junging ka along ka job but ya ka marathon ngila collaborate lang karangkat berkani ka department of sports ka bade jong ka Nehu di hadin ka topan ya ka ngidang don saki atli ki program menta sakaneka
iyo ban distribute kini kita bin kumba pilai ba ngilapan krek yang kalian jongka nihusu rengkat baga jeng terlang bajong KSU nihu unit te sakawiru ke program kabarang sa kadaya kaba bantung ya kini ding te kini ding ru ngidon ki ding kumba aspa teli si spa teli kaba la penmi dakan nihusu ba spa teli kumba penmi dakan KSU nihu unit.